Tongi aingu you play agani gu step pat gani gaban. Aingu biang you try na bentar gani gu ketin gu jong play. Kabangadan ban hikai biang ifi ban peteng ia gani gu jing hikai. Kabanga ai keteng karukom tray ke jong umensim ko jong play. Ia gani gu jing hikai ngakwa bangan beteng shibun ba. Di lada fi snotnat ban snap kalau ke jing hikai gu kraw ifi. Namar ngakwa bangan hikai kata karukom. Ia karukom tray ke jong umensim ko. Hakarukom ko belang simple. Kabashai, kabasuk, kabapila ban snot ho babinom keluar. Nama kumang laong haki voice message kiba shuai kene. Badan sibon ki brio kiba long artatin. Laki la yo jingpenim. Laki la pliang mensim ko neki krempat pliang. Tinggal apen I mentai ya ki dak jong ki brio. Kiba la pliang yo mensim ko. Ngalapen I ba kadak kabaningkong ko jong mensim ko today. Hadian ba u mensim jong blay u shong ho brio. Kabaningkong kadai bau tu brio u snot ho bau la yo i ga jingpenim. Fi kapenti kina ia ka jingpenim. Kabaar ka jingdan jong mensim ko. Kapenti kina fi namar kadan ka jingpen per ya fi ga rukom duai. Ka jing duai jong fi kala per. Ka rukom duai jong fi kala khamlong ka badan bor pila khamla i ga ban penut por kham slam baru blay ga jing duai. Namar umensim ko jong blay yala mi brio shaga jing duai. Nang tade ki brio ki baladan umensim ko kadan ka jing per ha ka rukom mani ngala dep kreni gani kendiat gitu ke voice message ke beladap. But minta ngan beteng kendiat gani bapindup yo I ia gani ketien ke jong blay. Fi malla ka jaka. Lada pin puli gani ke Bible fi na malla ka jaka. Haba ki brio ki yo pediang yo mensim ko. Kani gadai ka ba nga syait smutanat ban mo ban yai keren. Malaga jaka nga puli nga lap ba nda ba ki brio ki yo pediang yo mensim ko. Kaba ki syait le kadai ki mani yo try. Ki mani ki pen kraw yo try. Kata kadai ka ba nga yo I haga Bible. Nadu ki come to ki apostle kalau nang ba ar. Nabi puli ngani ke ketien ke jong blay na ke dekat ke ba cutway ke ong. Hadin begitu ki makile keren na ki ketien jong ki jat ben rio bara. Ke ong na ke dekat cutway ki ketien jong ki Greek. But ki Arab. Bi ikini ki brio ki le amno ki yo snow. Ye gitu ki brio ki ba yo pedang men sim ko ba ki le yu ba ki keren ki thle jong ni hi. Ye ki kam ki ba pla ki jong blay. Fi ik op moment ba ki toki brio ki ba yo pediang yo mensim ko hagas ki pendikas. Ki yo yo ko we jing I no play ba ta de ban kren ki kentien jong ki we pa ki brio. Ya ki ba maki dala di kentien ba ki kren ye ki kentien lani ki language jong ki we pa ki jai ben brio. Kat ba ki toki brio ki ba wan ban snap lani ban wan pet ye ki ba ja. Ki wan na keleng ki ri ba ki kren ki kentien na jong. Ki snow pla ba ki yo snow. Bakini ki brio ki ba yo mensim ko. Ki kren haga ketien ke jonki. Haga telit jonki. Tang ba ka baki yo snow ka day. Baki kren ni ki kam ki ba pula ke jong play. Fi ka ta ka day ka ba nga yo I. Marsuni har mensim ko. Upin ki be di ki brio bakin kren chipang ka jing kraw ke jong play. Bakin kren chipang ka jing dunbar ke jong play. Makin keren siapang kejing, mau siapang kata kejing, mayan kejing lau play. Fi kejing mani ke bersisa kadai, kaba pikiran siapang kejing crowd so play. Fin lap ki brio ki bampat, dadan yo mensi mako kejing. Wat lari ki iet makna yu Jesus Christ. Nda haba ki duai, khamun sin fin lap ba, kin duai be ye kene gawai. Ban isan ki, ban penkia ki, ban rekat ki yen ki,
ban kerkhui ki ban mo ki perkhat bet yala di ye yeng ki khon ki bai masam tangkum ta ane kim na pelet jimut yo blai ki pelet jimut yala di ki pelet jimut ki jinan kam kat ba ki brio ki ba yo priang yo men se ma khwai fi yo I kini ki brio ki klem duai ki dana ki jim chitom kini ki banget ang ni ki dana ki jim chitom ben hara ki klem duai ya ka ta ka jim chitom ben ang ni ki yo priang yo men se ma khwai ba men se ma khwai jo blai open ki lani open mo o aibor ki bakin la ban money ban pen crow ban kren chapang ki kam ki ba pla ki jo play pet ngan pen evi sa ko ga de khot na ga bible kani ga de ba ja ga yin ko jong u cornelius ban ba petrus ule pet ka bible ko ang kumne kong na ga nam ko shi fawr khot ba sa bu san ter ki bana ga jingot share ki bala nget ka ki bala wan lambar petrus ki sno kunde namar ba ki gentle la the no ye ki jing ai u ben se ma khoi namar ki la yo sno bu ki kren ki thule bat ki open crow yo blay kumta u petrus le tu nan manu bala bala adong ye ko ka bana pen baptis ki ne ki bala yo priang yo ben se ma khoi kum jo kum ni fikini de ka banga wanra inga peteng tu jing kai ka bala dap ba upriu ba yo priang ben se ma khoi ga ji per ga ko mani fikini ka ba mani ka pikran si mga jingpan si mga jing crowd jo play fikam de ka to ka ba pishurwai ko ka lanong lani pishurwai ko ka kot jing rwai ka ba ang no shi khot ad khot lani ka kharas ba pirwai ngam kren ba ka ta de ba bakla harikin mau ka ta de ba ngi rwai ka ta de ba ngi shi rwai hanre nda uwan man si mo ko how brio ha gi jing sang nda ba ngi o priang yo man si mo ko ka wei ka kam ka bo man si mo ko le ye ga do no to brio ka dei upen ki yo to brio ba uns dang ban pen crowd yo play ka ba pen crowd yo play kam dei setia ka ba shirwai ka dei ka bo brio umla sange ban mani ura la ki ban sedang ka ban keren ye ka jing crowd ko jo play kuren ye ka jing crowd jo play kam dei ka ba shi bot pateng kam dei ka ba shi bot rukom Harga dai gabo men sim job play udah pen ki ik de brio bakilong kalong la kalong ong kalong la kalong bo tu brio bam ju rakti bam ju kran u bale ran re menta la pen ki I udo men sim ko bo staman rakti maar staman kran ik jing krau job play staman money u play staman snot ho do gat no play long krau hado gat no play long badap da jing ai hado gat no play long shisha hado gat no play long bamayal hado gat no play long khoi hado gat no play long kentang chalai but pinyo I kibrio bla yo men sim khoi kinum dan kinum kot kin kren chong ga jing khao ko jo play na ko por shi ko por but kita ga de ga koridor palat bangi yo priang yo men sim khoi fitip ngan chukren kindiat yegani ngan chupteng kindiat yegani kaba kadega ba kata kata ladangi shakri yung play ladangi klemla ban mani baha yung play namar ka bible ka hikay ngi ba kadai ban mani ka hikay ru ba daw ban si mo khoj ba inspire ingi lani ba prasad ban si mangi bangin laban mani yung play fitip kawai kaba tam mi brio ban dah ba kimla ban mani troy da ba kimla ban tuai kadang ka jingile aga jing im chuki kinio depression kanwan ka anxiety da ba kadang ka tension pela mi kishata bar kitu ki priu ki poya jaka jo jing mana ka po la ka kadang idon kaman priang ban sim ko na maro man sim ko u ai man simingi u pen ki ga do no chini bangin ye ro yo play bangin pen crow yo play bangin kintiu ga kateng ga Jesus Christ bat bangin money yo kani kaya rap bangin light na depression kaya rap ru bangin light na ki anxiety na ki jing pan kia aga jing much berkat na mar kanan ga jing kaman jo dry how man sim ko jo play
Takadaw ka jing mani kadai ka atiar ka baklain. Ka ba ubanget udan ka manio haga jing imchao. Play la po yu brio kon mani. Balay. Ndai tamangi mani yu play. Hare ka ka jing kuru. Habangi nak ban mani yu play. Daw kan sima ko. Tanganget piyo jing shy ka ni ka por. Ngini ya chushu shikmat. Ngan pen i shushu mataga snibat ngin siya krempat nang ni shikmat. Yak ka jing pen kup bor. Hau man sima ko choplay. Mataga singan kren chua. Yak ni ki dak. Ba kibrio kila yo pliang. Yo man sima ko. Kabasaw. Kabangan kren na gani ka por kadai. Nda habaw brio. Lani ka brio. Ki yo pliang. Yo man sima ko. Ka jing per galang. Ki snot ho. Ia ka ktien ka choplay. Ka ktien jong blay haki. Ka kelalong ka ba im. Ka tagaday ka ba kodor na ki ba kodor. Ka ba kraw na ki ba kraw. Ka ba dankam na ki ba dankam tam. Ba nda habang iyo priang iyo mensi mako choplay. Ni kamla ban snot ho. Ia ka jing im jong ka ktien ka choplay. Lani ni la ban snot ho. Ba ka ktien jong blay. Ka kelalong ka ba im. Fi hangta ngan pen i fi nga Bible snap ngini puli nga ktien ka jong try. Fi puli ia ka ktien ka jong blay nga siti ka jong Paul. Siya ki Ephesus kalanong ka ba Rio. Fi ida fi puli ka khat ka ba khan nyaw ang shimi ka jing dakhli ka jing penim. Bat ka wat lam mensim ka balang ka ktien ka jong blay. Shushu da fi puli ka siti ka jong ki Hebrew. Kalanang ka ba saw ka ba khat an ko naman ka ktien u blay kalang ka ba im. Bat ka ba tan bor bat ka ba khamnet bani ga no ka wat lam alyang sati bat ka ba pay du ba pani khlat ga jing im ga mensim. Yaki mat bat yaki clenching ru bat ka ba bishar ga jing mut bat ga jing tumu do no. Fi na puli yaki ni ki lenang ki ba waps na Paul kuran. Uong yaki ktien ka jong blay ba ka wat lam alyang sati. Hantay rishdi shiki Ephesus kadai ka wat lam ka jong mensim ko. Fi hangtang nga kwa ba pinum suong. Fi itan gi brio ki ba ngayo sngaw ba ki keren nga ktien ka jong blay. Ba ki ang ka ktien ka jong blay ka lang ka wat lam alyang sati. Ni klem na sngot ho ba ya ka taga jingmot. Fi ka jingmot jong ka kani ka jingong jong ka Bible. Ba ya ka ktien ka jong blay la panisariyam ba ka wat lam. Namar ka ktien ka jong blay kadai ka ba im. Kadai ka ba ot. Kadai ka ba tung. Kadai ka ba kendo. Kadai ka ba kta. Ka ba penki. Ka ba maay siyang suk. Namar balay ka ktien ka jong blay kam day ka ktien brio. Kam day ka kat yatu khana. Kani kadai ka ktien ka jong blay. Nga khamsut na banong ka ktien jong blay. Banya ka mga ong ka kat baro. Namang isyad ong yung nga Bible ka kat ba. Kingam tip balay ki kat ba. Namar imat ka khamahe. Hari, wala compare gani ba't kibipigi kat rin. Kani ba kani ka kat ba yan. Kani kaday ka ktien ka ba kot ka jong blay. Kapaladangan kren ni kani kaday na kawipat ka Bible study. Ka ktien jong blay kaday ka krap palat. Ka bu blay wala pan ki de ki saw pungot ki brio. Na ki jat ki kinja na ki background na ki jaga shang shang sa. Iba pair. Bakin yo priang yo mensim ko bat bakin to. Ya gani ka ktien ka jong blay. Bat bangi yo mangi menta haga kti ka jong. Nga kwa ba vintip ba kani ka Bible kam day ka ba suk bangin puli ka tang daga jingmot brio mo jong. Kam day ka ba suk bangi laban sngot ho ya gani ka ktien ka jong blay tang daga taga jing la perkat brio jong. Kani ka Bible kaday ka ktien ka bala persat mensim daw mensim ko. Arti mo tigil ng balay ka khat brio ka kren ni kata. Ba ka ktien jong blay barok day ka bala persat mensim daw mensim ko. But upol uong kaday ka wat lam alyang sati. Uong kaday ka wat lam jong mensim. Balay uong ka wat lam jong mensim.
nama kani ketien ke job play ndah bangi yo pediang yo mensim ko kadan jingi dei bat mensim ko job play bat ke ketien ke job play ke bangi puli ke kelalong nep haga jing em ke jini masngot nat bangan keren ni gani sipar haga ni ke kleman fi inda fi puli ya ke bible tangini puli ini ke ketien ke job try kindian haga ni ke par fi ke ketien ke job play ke bala keren u Paul barabar Ukraine bon bahaya kini ngan ang biang fi bag ketien ke job play ngala Ukraine bon sini kini ngan ne namar bangi dang Ukraine biang kini ngan pen ibia matang sngi kindi ata kini ke Paul fi u absu Paul Ukraine bahaya kini u ang kumne snap ngan puli nang ka ba siti ke kong kore nang ba ar pe u ang ka khat besar u ang kata ke jingkran jonga bagi jingalap jonga kimlong de kitin kro ke jingstan hande de jing pen I men si me go bar khna bagi jinga chopi ganam shang ke jingstan ke brio re ke bar ke jo blay da bi police show ani ga angune ka ang agar khat ke ba lana ke ba an ke khat ke ba khandai gong kat kumbala tho ki ru ga khmat kam simla yo I ke skor kam simla yo snow kim simla mi ru to no brio kilong kita ki bo blay lo bol pa ye ta ge be yo re blay lo pen pa ki yangi da men sim jo da ma men sim ye ki bro wa di ki ru be jilio ki jo blay fi a hang ta fi so tho ye ge jin tho ko jo wa su po ba ge ktien ke jo blay ga dan kam jin pen pa no men sim ke ktien ke jo blay ga dan kam ge jin pen shai ye ge jin la ge jin kai ke ba no men sim ko kani ga ba on ko white lam ke ba on ko white lam men sim ko kani ga krene ke evit ke krene ke jin pen sle jo men sim ko ha ke ktien ke jo Tagadao na kwa mangan krene gani nagapor si po. Ba kidan ki brio ki basngot ho bakla. Baadin magila yo priang man se bakho. Kim de khapale jingmot show you Bible. Ki shupale jingmot betang aga jingwai. Ki shupale jingmot betang aga ki prophecy. Aga ki jingpan pao. Kim de pale jingmot show you kitin ki chople. Kim de puli wat show you jingjali joka. Ki kwa palat ba blay un kren shiki. But teng kim tre show ban kren na kitin ki chople. Teng de ong ka Bible ka ong kum ta kim snot na. Teng de fi ong ka kitin ki chople ka ong kum ta kim snot na ki brio. Nama bale ki kwa ega jing ong jong ki we pa ki brio. Ki kwa ega jing pa pi ta de ba bakla ha ga jing shisha. O men se mo ko chople. Na la kret ni gani la bon sen. Pet ngan puli biang ni gani kala nang ka khat riu jong yuaris. U jisu ong ha ga khat ka khat aro. Ngadang dan si bon ki ru na pi hare pi pa la sha ki menta. Hare ndala wanu men se mo jing shisha. Unyala me pi jing shisha baro. Kapa penpau ba o mensim ko joblay nda haba ki priu ki op diang i mensim unyala mi ki shi jing shisha ke e jing shisha ke jing shisha ke dei ke ktien ke ba ko ki joblay kendia nan keren ni gani kitu ki besngap yang akini ke por snap ha gani ke ktien wat puli ya ke bible da ke ba pidon pa ga jingmot bala da kaya dei bat pi and priang. La da kam ya dei bat pi kintai. Walit puli da kata jingma. Walit puli ya ga Bible. Dan keren la ka keren ni. La da nga dei uba dei na ga balang Catholic. Na nga puli Bible nga kwa baga Bible kan keren ya nga hakar kom ga jingay balang Catholic jo. La da puli ubalang Presbyterian. Ni puli ga Bible da ga jingmat ba nginyo ia ga ktin ga joble ngitan shaga jinget jonga balang Presbyterian. Nangi puli ga Bible kitu kibadan le si kiwepat ki balang. Lani wat kibalet agini gi bangi ongi ki fellowship.
Teng mitanya ke Bible tang shaga jinglong jo ke jinget jumi. Lara fi pure Bible na pule daga taga jingma. Mana pen fi. Pule ya ke Bible. Baka Bible kan pule ya pi. Pule ya ke Bible. Baka Bible kan tan ya ke jinget jo pi. Shaga Bible. Fi hangta ni po ya ke problem. Balai ni kwa bet baki priu ki bakrani ke ktin ke jo play. Bakin kret bet ya ke ege bangi ha apa balang jungi. Ya ke ege bangi ha apa ki doktrin jungi. Ya ke ege bangi ha bat ke jinget jungi. Ni klam puli la ni snap ya ke ktin ke jo play. Ha kita ke rukom bangin long flexible la ningin long broad bangin long kibala bantan la ni bangin la ya ke badiar. Ha ke bau mensim jo play. Nda bangi puli ktin ke jo play. Ula ban pinsno tro ini. Ula ban pensyai ini. Yaki bangi ngim ju perkat. Lani, wat yaki bangi le. Kiba bakla. Ngakwa, yakatagin nga da ogifi da penet jingwat da snap bahinga. Nama kidan ki banga nga nget mensyua. Wat adin bangala donio mensim ko. Nganget ye ketuga jingle, nganget ye ketuga doctrine, nganget ye ketuga kom jing hikai, nganget ye ketuga kom ong. Hendrai ndang ngalayat. Ngayo snow, ngayo kayo jing shine, namar mensim do blay, umpen si simpen oprio. Mensim do blay, umpen kat kum jing san kat kum por. Bat nda habau mensim do blay, umpen nga. Yaki eki bat mai na gaktin gajaw. Na siyam bagitan ki eki ba wat mangarok nga ngayt mensyua. Kadai ga bakla. Hari adin ngalap na ngalap puli ga bago. Ngalap bakam day. Nakatagdaw nga priang yaki eki ba mensim bakakot jaw blay. Upet siya. Finumla banyo jing shy. Na mensim jaw blay. Lada fi te yaki jing mo jaw fi. Daka jing herpeten. Dapi te ika jingmat jaupi, daga jinget jaupi ko pidan, haka tuka niam ko pidan. Lada fi limit ila di kumta, umensi doble umla banya tray lang bagi. Namar umensi mukho jaublay, uday unong yalam, uday unong hikai, uday unong yarap jungi. Uba ujisu ula de ong hangni hau Yohanes kunong kabakhat riyo, kada khot kabakhat lai. Ula de kren shai, bat ndawanu mensi mukho. Unyalam yangi shaka jing shisha baro. Kadega ba adu kata ye ki priu wat aga pertei bro. Bangin la ban priangi kata. Ni perkhat bet yang ni Bible ba la thokum tu la ongkum tu te ula pensyai tu beri kum tu umur kadetang kum tu bet. Shangan ang ifi ublay udan ban pa kan mau ya kan ni Bible ya kan ni ketien ke jong play ke bangi puli. Finomla pins no tula de kawat adu pinalay na ning pertei. Haka jinget jonga nget ba wat ye ni ketien ke jong play kandan wala beneng. Naman ka wai ka bangas no tho day. Bande bala ban rumlut sigi jingjili u jong jing kraw jong Bible. Namar umensi u ko jong be umla te ban pen Paulut. Fiu I walu jisu ang amla ani kailot I fi sunra. Ani aplo no wal mensi u ko. Hado entang sniru. Kidan ki briu ki ba kwa ban sno tho ki tin jong play pulilot ki jat kat. Pulilot ki commentary, pulilot ki internet, pulilot ki kat jingira. Andai kam dat kata ki ba shy. Namal ke jingmut brio ni ke brain jingi ni ke intellect jingi. Kan la tangkan dia. Andai la da fi sha ha ke jing pen pau ko jong mensim ko. Finio I ke ktien ke jong play ke kelalong ke ba im. Un tho ye ke ktien ke jong am shu ke jingmut
Ana ga dot not. But pin the shy, finum bakla, finum kletchu. Nas no benut bang kreni ni la da fim shy ka. Fikiran ki bring bom tak beriang kisnap din jomlai. Tangkat itu bagi snow ya tangkat tu. Palat nang tam tres ngap syo. De fi la kom ta kam dan jingmo iru ni ki pule ba. Kiran ki bring bom ngan snap la da kaya hap bal ke jinge juga. La da kami hap bal ke jingkwa juga tumlo. La da kalok kom ta ngani tu fi bu ila di hango. Ngakwa nganong fi ba lu kedai kabangi itu yo blay nang ne. Fitibam ngimtib ay yo blay la dam dan Bible. Fitibam nginumtib ay ga benengi ga ban sawan. La dam de na ga Bible. Pinum snot ko yo jisu na like na ga Bible. Na ka daw la da fi kwa ban shy. Kani ga Bible kadai. Kabadon kami ga jimpen pao ko chuman sim. Kalong ko mapilung ha ka wai ka yeng. Kababuan ba ki kamera ki balatap daga jigit show. Baka dan kami o guide. Uba tiplet ikitu ki kamera banila. But pidan kami yo guide. Uba la banila me pi shi ki jingja leo. Jonga taga pertay ka bagan jaman sim. Haga katiyan ka jong play. Ano tao na sim ako. Tinga kwa. Ba pin ken kwa rin nga mga hikay. Ano na pinapaliang yung man sim ako. Uman sim ako. Unyala me pi. Siya ka jing shisha. Fi nda fila priang yo men se mo ko kawairu ko ba kabang ko ngan pinsay ni ko na mga nang yo ko so kung basa minit di ubrio ubala priang yo men se mo ko ula ban snot ho baudan men se mo ko ne ba umdan kata ka dai ka ba shay ba kawai na gidak ba pila priang men se mo ko ka dai gani ba pila ban snot ho yaga jingdan jo men se mo ko ne ba uklem dan Naman pinapuli na ng Bible, what habag yung apostle kiduay, na bilap, POE, gani, ngan si puli mo ilanang, gani ka pala nang basaw, jong ikam yung apostle, adin magiduay, hagan kat balay po ikaw, na duay la panginyo, ito ka jaga, hagan wili sa yung pandap, kibaro naman simakot, kila kren, yung katino, blay, yung jing snoslor. Kani ka kren ba, na habag kiduay, kiyos ngo, yung jing dan jong man simakot. Fi ka tang kibriu ki bala priang man sima ko ki basnot ho ba man sima ko da u briu bam dan man sima ko da du ai da dan ro du ai kum tu be shu du ai hon be tu da dan eru ula nget bula du ai ana briu bala da man sima ko ne bala priang man sima ko ula man snot ho ba kadan ba kamdan fi kawai ka bashay ba man sima ko udan ne ba umdan kadagili nan puli fi nga Bible naka kam ki apostol ko nang khat lai naka de khat ka ba ar ka ongni kitien ti kat ba kila shakri yotlai ba kila shajin o min si mo khoi ula ang to pen kal pang ngai Barnabas ba di sol shiga daga kam shiga ba khat ki fi ka ni ka de ka ba ngakwa ban kren ni banda fila priang yo men si mo khoi ula dan ba pi Pisngot ho iga jingdan jang ubar iga jingbam dan. Haka wai ka rukamro. Nda haba min sim khod udan. Uju Quran. Quran ga sur ka jang min sim khod. Uday wa Quran. Uday wa Quran. Uday wa Quran. Day hangta kadan ka mingi.
Baginda pediang yung sim. Namaru day parlok. Ubakwa bani kret. La ay knang yung sim ko. Pangila bani tuo. Pangila bani pangilch. Nagtagadaw. Ibriu bala pediang yung sim ko. Tikinay gajing pedim. Gajing duwai gadon bar. Kadu komani kaya pair. Kaktian jo blay kakalalong im. Kisnot hulu ya gajing dan jo mensim ko. Namar kaway na gajing long jo mensim ko. Udah was not nat ban krat. Nangay kalang gajing ko ifi. Kupada ka donut baro nga aingo ime. Mangala ban hikay gani kaktian ka jame. Pat nga dan ngay kintroy. Magani kaktian ka jame. Kan play ka jing shay gani gibriyo. Bakini op diang yo siwa ko jame. Ni ay siya may gaburo. Kaktian ka dong sisu itway. Amen. Amen. Ubleng ka kuifi. Ubleng